Ka Division Bench jang High Court of Meghalaya mentagasi ka South Tarik undai tong arajat arpulai kalau hukum ban tohkit da ka CBI halal ka jing yai peteng ka Jingtih bat khai dewïong beaiñ hajla Meghalaya ka ying bisar ka bukan top ya Chief Justice Sanjeev Banerjee bat Justice W Dingdo kala pe ru ya ki video bat ki dor balon ra da unong ujor hakmat jang ka ying bisar ka hukum jang ying bisar ka bala penmi mentagasi ka ong bah ka benta ka banekong la yu ya ki video hapo ying bisar ka balon ra ha ka bala lap tengken tengkren bat lap ru ya ka jing don ka Jingtih dewïong ka bang thamai ha ki benta jang ka South West Kasur District, West Kasur District, South Garhur District but East Jingtih Hills District. Kabenta ka ba jo kini kidur kidar la pen i ya kita kidur na di satellite image ki ba pen i ya ki kram dewïong ki bang thama ya ki berati ha kini ki South Tali kini ki district. Shu ha kini ka jing bisar unong ujor oleh thuru baudan ha preng ka jingma na mar ka don ka jing berngam na ki kenhu na na ubri ubodan kiti ha ka jing khai dewïong handai ha ka bde ba kini ka jing berngam na kaliang ka jing bisar kala batha yo unong ujor ba on wanda da ka affidavit ban sim bisar biang ha ka hanto tarik mentau benai ha kani ka hukum ka ba handrusla na kaliang jang ka jing bisar kala kadau ba kumno na do ka snam arjar kha nriu adin bala khangti dewïong da ka National Green Tribunal bat sibun ki hukum ki bla penwi kenthop na ka Supreme Court jang ka India halo ka jing khang ya ka Jingtih dewïong apa ka jala Meghalaya andai am simla don kini ki dak bat pangknet la ya chkhmat da kamda pan pansange ya kani ka jing khai tu dewïong na kaliang jo ka ying bisar kala sim khya teng aru halo ka jing mi jong ki cook factory la ni kita ki karkhana san dewïong ki bra sumi kham yo kan gondo ka jing bet la ni kham kinu kindo ki kendon ki piang bat kumbala ka do ha kini kita yo ki bra dab la kanno ru bau dewïong obati beaiñ na kini ki kram dewïong ule ru se kini ki karkhana san dewïong la ni ki cook factory kayong besar kala ongru bakini ki Jingtih dewïong beaiñ bat ki jing khai dewïong beaiñ kenumla ban ja ni kenumla ban long klam dai don kilang ki bos sar bat komjuru ka jing bom pet bha ni ka jing bom simkhya jong ki bor pulet ki badan ha ka jala shu a kani ka jing besar na kaliang jong we ni ki DC ul ong bak alak metric ton udiyong ubala khayin bak land custom na ki kapur bat Bangladesh ka dei ki dewïong ubala don lupa Reina kaliang jong ka ying bisar kala ong bak sa sim bisar biang ha ka khalai tarik mentau benai